Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ki lai tylli ki seng bhalang na Ri Lum Jaintia kiba kynthup ïa ka Jaintia Students Movement, ka East Jaintia National Council bad ka Meghalaya People's United Front ki la byrngem ban pynlong da ka jingshah thngan naduh ka 11 tarik u Jymmang 2020, lada ka sorkar kam ai jubab halor ka jingdawa ba dei ban pynsangeh shuwa mardor ïa ka jingwan pynpoi ïa u dewïong sha East Jaintia Hills District na ka jylla Assam. Ki nongïalam jong kine ki lai tylli ki seng bhalang ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor hadien ba la wai ka jingïalang ki la ïathuh ba ki la dep phah da ka jingthoh sha ka sorkar ban pynsangeh shuwa mardor ïa kane ka jingwanrah ïa u dewïong na jylla Assam sha ki shlem pynmih dewbilat kiba don ha East Jaintia Hills District na ka daw ka jingsaphriang jong u khñiang jingpang coronavirus. Ki la kynnoh ruh ba kane ka jingai jingbit jong ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance ba la ïalam da u Conrad K Sangma ïa ki trok ban wanrah ïa u dewïong na Assam ka dei tang ka jingmyntoi shimet kaba khlem da pyrkhat shuh pat ïa ka jingma kaba ap ïa ki paidbah nongshong shnong. Da kane nga buh ka jingkylli ka sorkar. Hooid sorkar, na liang phi, phi la pyllait ïa u dewïong ban shalan shapoh, napoh Assam shapoh Jaintia Hills. Balei phim peit lem ïa ka jingeh jingshon jong paidbah ba hapoh East Jaintia Hills? Ngi na liang ka seng, hapoh 11 tarik ngin mih, phin, phi phah kita ki aiñ jong phi pynshitom ngi, hynrei na liang jong ngi ngim ran dien, ngin tiah beit shakhmat. Lada phi pynshitom, lada phi kset hapoh bandit ym lei lei ban thanda ka jabieng jong ngi. Hynrei u paidbah u dei ban snoh kti ban mih lang ban ïaleh ïa kata ka jingwan u khñiang jingpang jong COVID-19. Hooid na liang jong ngi ka MPO ngi pynpaw sorkar haduh mynta ka sngi ruh na liang ka JSM ka la phah da ka jingthoh khamtam ha u Chief Minister ruh, hynrei haduh mynta phim ai jubab. Te ngi na liang jong ngi 11 tarik ngin ïa mih, ngin ïatylli lang baroh lai seng, ngin ïa mynjur lang kano ka rai ngi shim, ngin shong beit, ngin leh, ngin shah thngan ne ngin leh, hynrei kat pat ai rai sorkar ngin ïa neh beit ha jaka ba ngi don. I na liang yong ki lei seng, naduh yong Jaintia Student Movement, MPUF, bad ka EJNC, ne ka sngi da ka jingmut ka yong i, wa wan shini, ne mynta u check ïa kita ki kari wa wan napoh yong ka Assam, wa psiah shapoh ka state ka yong i, wa pynhap leh ha kane ka district ka yong i, wa em kine ki cement plant. Te mano poi hini thaw, wa da chem iwa ki bor yong ka aiñ, da wan ki wa khang pyrshah ïa ka jingmut jingthmu ka yong i. Kane ki jingleh ka yong i ka da hap ko, ha, ka aiñ ong ko ba da, ka dang em ka lockdown, i ym ye u mih sha pyrthai. O, i burom ïa kata ka aiñ yong ka sorkar. I burom ïa ka jingthah yong ka sorkar ban ïada ïa uta u COVID-19. Te khi ka sorkar ka burom ko ïa ka jingkyrpad yong i, ka thaiñ yong ka Ri Lum Jaintia. I kyrpad i ïa ka sorkar, ïa ka jingthoh la i phah sha ka sorkar. Waroh ka da ba jingem kam yong ka sorkar i da phah. Haduh ne ka sngi la soo sngi katu ka sorkar kam e jubab ko. Ite ong phi kamwa klam ha kine ki por kiwa da dep. Kane ka jingsalan ïa u dewïong wa wan napoh Assam. Man ko kawa be-aiñ tam hapoh yong ka state ka yong i. Neibhah kam ong phi wa kane toh ka ground business yong ka state government ka yong i. Ne ka sngi wan kita ki second in charge, in charge yong kane ka Lumshnong PS. Ong ki wa i da tyngkhaiñ ïa ka aiñ wa wan ïalam ïa kita ki paidbah. Ha ka jingsñiaw yong i ki nongïalam, im toh wa tyngkhaiñ ïa ka aiñ, i pyrkhat ïa uta u khuh, lane i pyrkhat ïa kata ka kjut u ra wan shapoh yong ka East Jaintia. U pyrkhat ïa kata ka kjut, hap ïada ïa kata ka kjut. I tip iwa da, da psiah kita ki Assam u wan shapoh yong ka East, u wan sha ka East Jaintia ini. I tip i haduh ki driver truck em jingktah ko ki, haduh kita ki labour wa em shapoh yong ka Assam u thap utu u mo em jingktah ko. Te mana wan ki shini nga ong phi kita ki tiar test hapoh Meghalaya haduh ne ka sngi um phu biang bha. Te kamnu ïa ki test ïa kita ki gari wa kane ka gari bi ka mom bi ka mo haba ki gari wa wan da poh ita im toh yong ki Assam, em ki yong ki UP, yong kita wa wan. Te nga ite ong sha ka sorkar, i na liang yong ki lei seng im ran deni ha kane ka 11 tarik ha ka por 10 baje ka thaw ha khong ong waroh ki East Jaintia Hill District lada phi ïeng ha ka jingïatylli ka yong i, nga ngait ïa ka jingkren yong i ki nongïalam wa i success i ïa kata ka jingmut jingthmu ka yong i, i jop ïa kata ka jingmut jingthmu yong i wa ka sorkar rai tang dep wa wanrah ïa uta u mar hapoh Assam shapoh ka state ka yong i. Te nga ong ïa phi sha ka sorkar, wat ïa ki minister bad ki chief minister ruh, ym lei lei. Ngan ong ïa phi ngi ki nongïalam ngim tieng. Lada phi pynshitom ïa ngi, ka aiñ ka jong phi kan pynshitom ïa ngi kat kaba phi pynshitom. Naba ngi ngim ran dien. Katta phi dang pynshitom, katta dang sñiaw bang ban ïaleh bad phi.